khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Khasi Students Union Jowai Unit hadien ba ka la ïoh ïa ka jingujor na kawei ka samla Khasi kaba trei ha kawei ka petrol pump kaba don ha Jowai, halor ka jingkynnoh ba uwei u bar jylla uba trei kum u manager ha kane ka petrol pump u la jrong kti bad leh kynshlei ïa kane ka samla. Kumta marmar ki dkhot jong ka seng ki la leit pynlong ïa ka jingtohkit halor kane ka jingjia. Ha ka jingtohkit ka seng ka la lap ba une u bar jylla u la leh kynshlei ym tang ïa kane ka samla, hynrei bun ngut ki kynthei kiba la ïeh noh ïa ka kam na kane ka petrol pump tang namar ba ki la mad ïa ka apot shah jrong kti khlem akor ha une u bar jylla. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ka seng ka la ai jingsneng ruh ïa une u bar jylla, bad ha kajuh ka por ka seng ka la beh krat bad phah mih noh shisyndon ïa une u bar jylla napoh ka Bri u Hynñiewtrep ha kane hi kajuh ka sngi. U President jong ka KSU Jowai Unit u samla Ewanmi Phawa u la maham tyngeh ruh ïa ki bar jylla kiba wan bylla kamai jakpoh sha kane ka jylla Meghalaya ba kim dei satia ban leh ïa kino kino ki kam be-aiñ, hynrei lym kumta ka seng kan leh beit da kaba tyngeh. Mynta ka sngi ngi na ka liang jong ka KSU Jowai Unit ngi la ïoh kawei ka jingujor na iwei i khynnah samla Khasi kynthei iba don 18 snem ka rta. Ba i trei hangtei hapoh petrol pump New Hill Jowai. Ba utei u manager u la jrong kti ïa itei i khynnah. Kumta ngi na ka liang jong ka seng hi ngi khlem da pynslem, ngi la leit marmar sha katei ka jaka. Ngi la kylli tohkit bad ngi la lap ba dei ba u leh ïa ka jingshisha kumba ïathuh itei i khynnah. Hynrei ym dei ba i leh tang itei iwei i khynnah, i leh ruh ïa kiwei. Te kumta ngi na ka liang jong ka seng hi ngi la ai ka jingsneng da kaba tyngeh ïa une u dkhar bad ngi la beh ruh marmar ïa une u dkhar mynta ka sngi hi. Te kumta ngi na ka liang jong ka seng ngi sngew ban pynrem jur ïa kine ki kam bymman, ki jingleh jong kine ki dkhar poi ei, ne kine ki khlak jait kiba wan shong hapoh kane ka Bri u Hynñiewtrep. Te kumta ngi na ka liang jong ka seng ngi kyntu ïa ki khynnah samla ne ki tymmen kino kino kiba mad ïa kum kine ki jingjia ki bym sngewtynnat ba kine ki dkhar poi ei kiba wan leh kum kine ki jait kam ki dei ban mih shakhmat ban ïathuh ïa ngi ka seng ba ngin leh kaei kaei ka jingdonkam ba ngin ai da kaba tyngeh ïa kine kiba leh ïa kum kine ki kam riewnar. Te kumta ngi na ka liang jong ka seng hi ngi maham ïa kine ki dkhar poi ei ne kine ki bar jylla kiba wan hapoh kane ka Bri u Hynñiewtrep ba kim dei ban leh kum kine ki jait kam. Lada ngi lap ngin pynshitom ïa ki katkum kata ka bor ba ngin lah ban leh ïa kitei ki bar jylla. Lada ngi lap nangne shakhmat ïa uno uno u bar jylla, kam dei ba ngin ai tang ka jingsneng bad ngin leh shuh shuh ïa kaba kham tyngeh ban ïa kaba ngi leh ïa une uwei. Te kumta bad kam dei shuh ban don kum kane ka jingjia hapoh kane ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi.